Hadin ki jing peni lekai beper ha ke jing penlong jong school Ban Budai Upper Primary School Ribah District ya ke annual sports meet ya ke bala penlong ha ki laisi lenter ya ke bala sedang nadu ke khat praterik bat penkut menta ke sengi ke arpau terik urisau arjar arpulai lapan ha perdano ya ke sports meet jong school ha ke bahak sengi penkut lasam ya ki khusnam syagi kena school ke bala banjom ha ki jing lekai beper ki bala penlong da ki bor penia school Hagani ngesngina lor jong ki bor penia school lawan ruban sakhi kini jing penwai ya ke sports meet da uba Marcus Martin ubri presiden jong seng HNYF Northern Region kum kongsan hagi jing don lang jong kiwi kino ilam jong de keseng ki bakuntop yo secretary uba Edelbert Nongrum bat kiwi nang ta lai don lang ru uba Prosper Shadap ubri orang basenong jong senong Ban Budai ikong Shalari Rani ibri headmistress jong ke Ban Budai Upper Primary School ki executive member jong ke school managing committee jong ke school ki dekhot jong seng semla senong Ban Budai ki nong hikai ki kena school ki pajba lembat kibai ki samla bat ki ham ki baret ke thai pasandran one more ba ki kmi jumpi kinong bi creation school man chulitia bat kenmau apa village school kinong hikai ki jumpi kinamong epi lehi yago di penle haba ki peni ya kabenta kaba hakman du kaba bini pensim ya ki benta kum ki kena school ki ben pralenti ya ka jigem jumpi ki ben pralenti ya ka jinang jistat ki dei maki kita ki nok tebe ya ka syarat ka jingsai jok ka jindu one more bagi noi kai ki jumpi ladah pitam sleng bompi kinsok bentia bendam pide bersap iki takum ke jihikai ke bagi IP nomor ba kisim bagne kade ke kamram ko juki bat pide bersap sleng yakin noi kai ki jumpi nomor gane kata kade ke thamai jong ke jista kumno bapin ya peni ya kasap ke pong jumpi bapini ya kata ka bon ko jumpi kum bapidon bapiterang habis bapibat yo kulom hagakti kumta pipne lagi bor pipne lagi khawa hangne hamodan ro kanungsa namun bonong pi ki samla bat ki ham ki baret ke thai pasandran one more ba ki kmi jumpi kinong bi creation school man chulitia bat kenmau apa village school kinong hikai ki jumpi kinamong epi lehi yago di penle haba ki peni ya kabenta kaba hakman du kaba bini pensim ya ki benta kum ki kena school ki ben pralenti ya ka jigem jumpi ki ben pralenti ya ka jinang jistat baper na la ki jong ki school lani lah keno ke benta na ke benta
banwanra ya ka imlang salang ke jongi hakis nong kitau kawai na ki benta ba hinra ya ka nam kaburam na ka benta ya kino ki bedon kata kemensim ha kabaidei bat kene ke sport te ngada community ro na kene ka school UP jongi nang ne na pok ban budai ngada community bat ngada kitbok kiryang inong iway kinong wanra la gano ke sport kaba miyele kin wanra ro na kabanta ha kanam kaburam jong ka school bat jong ka snong kaba i kijongi ha kabai dei ha kini kisngi ngai i ba ha kabai dei bat sport mila yo i ba mila kam kiu na kabanta yala kijong kikun kikti kijongi ni dang yo i ba ha kini ki khanjat bana ila wanra ya kanam kaburam wat hadu ka India lani kamtam ro miladon ro na kabanta ki samla ki bai ki jongi ki khana ki jongi ki bawanra ro na kabanta ka Meghalaya ke jongi te langba jong kana ka por ka bangidon wat lah pedeng ki jinge ki bebun kaba ki khana ki jongi habangidon ka mastim bandi banle ya kano ka benta hakabai dei bat sport kata kamdon jinge haka na ka benta jongti kum kitna school ki jongi khamtam ngada kwa dik ba pinlong ki wei ki khna ki bami nangne ki bawanra ya kanam kaburam jura ya kanam watang ka baaro dilingi juya ka fas ngi bat mdi tang mga bat baro ngaso sarong ba hagatu kapor ki kina school ki bangi yumi rengkat nang nena sinong isi bertah ki sport ki ba per nadu inter district hadu ka jong ka inter school ngi isi bertah ha kumta makarpat ya piru ba kanu ki item ki ba kinoi kai ki labu bet borenti ba pinso ha bani isi bertah nama ka sport ka de kawai ka poin ka banang kong ka sport ka penklat ya ka jinga sosi ki jingku slide ki jingwat jing patkat pi ka pendap da ki jing kemen ba ka dur pu samaki pim ju diaw ka por ba pidang dan ha ka jile kai sport le jile kai jong pi ka ba ar kaya rap ro ban patklanya ka met ka phat pi pin yo ya ka met ka ba sa ba klanya da pi penmlin ban le kai ha ki sport ki benta ki ba per nang ta bade ka balai ka penklanya ro ya ka bor jingwat jing patkat ba ka bor jabing jong pi lese tharai ki noi kai be e jongi kila penle e pi ki indoor games but ki outdoor games kumne ku bangilai i hapo ki negisngi ten ngakar pat e pi ba iwe ba pinsim kia ya lade mde ta hapo school la jong lada ki idon ki inter school bangin mi sa khamat bat pen pau ya ka sap ko phong ka ba pidon ba nginang yai sa prang hapdeng ka jinglong ka badang long jong ka school dan hindringi sa rong pat ba ka school ka ba ik jongi lomba ki dia lam jeng ni ka ki ba ik jongi pila nang yai sa prang ha ki benta baro